narum payu newskum ka channel num ta ki padba ka briu nyota Usumbut menterang bak ke jelau baksnya balang dahar hakasni palai ulai yeng ban pen pau ka jing persya ya ka jing kedau jong unang yalam jong Voice of the People Party VPP ubaden melbasai mai tang ya ka kentien khasi haka jaka khasi jantia haka jing etai halor ka kai phot ka expert committee halor ka reservation policy men haka absantrik jong rampang ar hajar ar punriu ulampang ula ai ka rai baka jingbo jing tho ya ka ai ka balai etai haka jing darbar ka dei ban penne ya ka kentien khasi bat jantia ngawan ra ya ka mat persya halor ka jingkren jong dukhat na nongkrem udukhat ulakdo ya ka kentien khasi bat kam shim kan thoplang ya ka jantia kumba barok ngitip baka reservation policy kalabu ya ka bahak bakerpang ya ki khasi bat jantia ong ba sneo bahak bakentu ya ulampang ban bu haka jingtho badai ban pendan kambet ya ka kentien khasi jantia ubaden ulap penksan ya ka jingjit jong uban pendan kam ya kan ka kentien bat ong ngakmi lenti bau sumbut mentri rang ba unlong rang ba bha ha ka ban snotho haba ngong khasi ngatip ki e ki khasi ngaju pendan kambet ya ka kentien khasi namar ngakwa ban pen ya teli ya ka jai ben riu ngilong ka wei kum ka imlang salang ban ngidei ka wei kum ka jai ben riu ulong haba ben rap ba dan satya kanu kanu ka jingmut ka basniu bat klem khmi lenti ba mentri un kren ya ka mat hapo ka yeng haba benrap ya ka jingkren jong ba sneu ha mentri ka kot ka khia u ba wailat miki shella ula pen pau ba ka notification jong usnem khat khandai spa nyo fuar kala pen pau sha ya ka kentien khasi bat jantia niwan hang ni amban ya ka dokti ai ka balaya kren kansa haki jingbo jingtho ni kwa tang ban pen be ya ka ai ka baya kren nim kwa ban pen ya pa ya pra ulong ubaden ula yai ban bola pendan kam khnang ya ka kentien khasi ban khanglat ya ki bor ki banabar makin phia ya ka jaben rio haba ai ya ka rai ulampang u Thomas e sangma ulong katkum ki jingtho laju kdau bai ya ka kentien khasi ban jantia ha ka reservation policy kumpa ngapen bai ya ka ni ka jingkren